ke Norway da film re kumbangi latipnya ka rebel kala tho ka ke post ha Instagram kajongka hakasngi ka bakala lek ban Norway ha ka jingya khun IPL ha pedeng ka Rajasthan Royals persya ya ka Chennai Super Kings ha Guwahati ha ka live utere ka ne upnai baladem dakwa kan no ba kala don ka jing penyaj bakla ka bajur pat ka jing thut ha ka jing penyaj kareper karabel ka ba paunam na banta ka jing rawai jong ka film Bollywood Dhurandhar kala tho ka ka post ha ka Instagram ka jong ka hadin ka show karabel kala batai ya kane ka show kum ka show ka basniu tam jong ka hadu banta da ka ba keno ba Om Shimla pendep yaki jington kam ba kongsan jong kasur kala penpau ba la pelengkot ya ka lancak jong ka bat balapta ya ka ban shim ya ka madan watla ka kunhun jong ka kala kentu bunsen ya ki nong penjaj ban bersengeno ya ka show namar ki jing ki bampat la ban penbe kajing haga liang kajing start ki jujia hre kane kam shim la long tangba kane kade kajing benjat bakla kala tho haba penpau ya kajing ngau si ka Norway rap kala ong ba kajing prakhat jongka kadang sa ha ka ba penpoi ya kajing ruai ki babha ban lehok ya ka sap jongka kala shimru ya ka swipe hak ka bakala khot ki BS jong ki company da ka ba penrap ba kan kham kwa ban nam sha khot biang hakum kine ki jinglong jingman